Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight and not let go? Rock-a-bye. No. Rock-a-bye, rock-a, rock-a, rock-a-bye. Yeah. Rock-a-bye, rock-a, rock-a, rock-a-bye. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little hope you can't shame me. When I am with you, there's no place I'd rather be. Kum shi bynta ban bha ka kamai kajih jong ki khun ki hajar jong ka Hima Mylliem baroh kawei, ka Raid Mylliem kumba ju leh man u snem, mynta ka kynti ruh ka la pynlong ïa ka lehniam Ïewduh da kaba pom blang ha ryngkat ka kñia ka khriam. Ïa kane ka lehniam Ïewduh la pynlong ha Ïewduh ha ka jaka lehniam kaba ju pynlong man u snem. Ïa kane ka lehniam Ïewduh la khlieh da u Myntri Sohtun, Myntri Nongkhlaw, Myntri Kharkongor, Myntri Kurkalang bad u Myntri Synteng Nongdhar. Ha kane ka lehniam la don shuwa ka duwai ka phirad, bud pat, sa khot syiar, pom blang bad kumjuh ruh ïa u sniang. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi ruh da ki myntri jong ka Hima Mylliem, ki officer na KHADC bad kumjuh ruh ki khun ki hajar jong ka Raid nalor ki paidbah nongshong ïew ha Ïewduh. Mynta kaba ngin pyndep ïa ka lehniam hangne ha khlieh Ïewduh, kaba dei bad ki laiew lai dwar. Te nga shaphrang Nongkhlaw Rngi ba dei na kur ka jait Nongkhlaw Rngi, kaba dei ka bynta ban shim ïa ka nguh ka dem, ka duwai ka phirad ha kane ka lehniam. Te na ka liang ka kur ngi kwah ba ngin shim bynta, ba ngin ai bynta ha iwei na ki riew, na ki samla rangbah ba dei na ka seng bah ki nongshad nongkheiñ ka Bri Hynñiewskum Hynñiewtrep, nangtei na Banyun, i Bah Lum. Ngi aiti ha i ba in pyndep ha ryngkat lang ka kur Nongkhlaw Rngi, ryngkat lang san kur 11 kur Lyngdoh. Ngi aiti ha i Bah Lum ba in pyndep ïa ka nguh ka dem, ka duwai ka phirad ha kaba dei ïa kane ka sngi kaba mynta. Te jong ka kur ka jait Nongkhlaw ha ryngkat na pdeng u san kur 11 kur. Ka ïeng ha ryngkat kum u tymmen u san jong ka seng bah ki nongshad nongkheiñ ba ngan pyndep, ba ngan nguh ngan dem ha kane ka sngi ka ïa. Ha ryngkat ka hun lang ka suk lang u san kur 11 kur, Syiem u kmie, ha ryngkat u khun u hajar naduh bisi ha Bhoi Lymbong ban hiar ka nguh ka dem. Te ka nguh ka dem ngin kitbok kitbiang lang khun u hajar, u khun rayot, ban biang na ka bynta ka san kur 11 kur, ban biang na ka bynta u khun u hajar, ban biang na ka bynta u khun rayot. Te ngi nguh ngi dem lang ha kane ka sngi ka ïa. Kane ka nat kaba hukum, kane ka nat kaba hikai, ka nat top ma phi ki hok, ma phi ki blei, ka nat top naduh ka hok ka mynnyngkong. U khun Ïewskum, u khun Ïewtrep, ka nat u khun Ïewbei, u khun Thalang, ka nat ban hiar keiñ, ka nat ka nguh ban hiar mo, ka nat ka dem. Ban hiar keiñ ka nat ka nguh ka dem, ka nat ka duwai ka kyrpad. Te mynta top top ka nat ngi poi keiñ ka nat ha ka Raid Mylliem, ka nat ka Hima Mylliem. Ha ryngkat mo ka nat u san kur, ha ryngkat keiñ ka nat u 11 kur. Ha ryngkat mo ka nat shi lyngdoh shi synñiang naduh bisi ha Bhoi Lymbong. Ha ryngkat mo ka nat u Syiem, ha ryngkat mo ka nat. Mynta ka nat top top ka nat ngi poi ka nguh ïeit ka dem ïeit ïa phi. Ale Ïewduh Syiem. Ha ryngkat mo ka nat top ngi da siang ka nat ka duwan, ngi da siang mo ka nat ka duwan. Ha ryngkat ka nat top naduh u khaweh u khawkhian, ka nat u kpu u rynsi, u longbah u longsan, ka wet khet ka wet. Te sngew ma phi, le Ïewduh Syiem Ïewduh. Katkum ka hok, katkum ka nguh ka dem, ka nat hynnin ba ju leh ka nat top ha katei mo ka nat. He ka nat. Ba la siang ba la janai kyrnat top ha kane keiñ kyrnat ka lum, ka lum Dingkai. Te mynta kyrnat top top ngi poi ka nguh ngi poi ka dem kyrnat top ha kane ka rynghep. Kaba hun kyrnat top ma phi ki blei, kaba hun mo kyrnat top ma phi ki blei. Ba la hun kyrnat naduh ka hok ka mynnyngkong u san kur khatwei kur, ba la hun ka hok ka mynnyngkong kyrnat u khun u hajar, u khun u rayon. Te mynta keiñ kyrnat top kane ka sngi ka ïa. Ngi la poi keiñ kyrnat top ha ka nguh, ngin poi keiñ kyrnat ha ka dem. Ka 15 tarik kyrnat top u Naiwieng 2024. Kaba dei mo kyrnat ka sngi ïewbah, kaba dei mo kyrnat ka sngi ïewnghem. Ha ryngkat mo kyrnat une keiñ kyrnat u rangbinong, une mo kyrnat u rangbishong. Me ïa nam ïa rangbah kyrnat top pyrshah keiñ kor ka mon pyrshah kor ka dem. Te ha ryngkat mo kyrnat ngi da siang kyrnat top naduh mo kyrnat i la sning i ding sning. Ha ryngkat mo kyrnat ka la phi. Ha khmat mo kyrnat ka duwan, ha khmat mo kyrnat ka dupan. Naduh ka hok ka mynnyngkong kyrnat hei phi da ong. Ngan wan kyrnat top top na katei mo kyrnat ka nam khlaw, na katei mo kyrnat ka nam btam. Ngan long keiñ kyrnat i sim dieng, ngan da long keiñ kyrnat top i sim siej. Ngan rap ngan to kyrnat ha ka hok u khun ïewbei u khun tholang. Ngan da long kyrnat top ka ïing, ngan da long kyrnat top ka sem. Ngan da long kyrnat ka skum, ngan da long kyrnat ka trem. Ban shong ban sah kyrnat u khun ïewbei u khun tholang. Kum phi wan kyrnat top naduh ka hok mynnyngkong na Buskarom kyrnat haw khatsma. Phi long keiñ kyrnat ka nal, phi long mo kyrnat ka nil. Phi ong ngan rap ngan to kyrnat ka hok u khun ïewbei u khun tholang. Naduh mo kyrnat ha i sim dieng sim siej. Naduh mo kyrnat i shna i thaw. Naduh mo kyrnat ha i shet chi don hok ïa hok khlem kheiñ khlem lip. Te ha ryngkat kyrnat top phi ong ngan ïeng top ha khmat ka nguh ka dem. Ban ïeng ka khet ka daiñ. Ïa don keiñ kyrnat ka pap. Ïa don keiñ kyrnat ka sang. Ïa don kyrnat basi. Ïa don kyrnat basang. Ïa don kyrnat baïew. Ïa don kyrnat bathom. Ïa don kyrnat bashoh. Ïa don kyrnat bathiar. Khar khongor kyrnat don hok ïa hok. Te ïeng kyrnat khet. Ïeng mo kyrnat daiñ. Kheiñ lip lin. Ka pap ka sang kyrnat ha khmat ka briew, ha khmat i Blei kyrnat lin, la ka put la ka ta ïeit. Ha ryngkat mo kyrnat ta pynbit pynbiang kyrnat ha ka rngiew ka riang kyrnat ka hok iwei pa iwei. Ha ryngkat mo kyrnat u san kur khatwei kur shi lyngdoh shi sniang ha ryngkat. Ha ryngkat mo kyrnat khun ki hajar kyrnat ki khun ki rayot jai heh jai rit yn biang la. Yn biang kyrnat la ka sap la ka phong iwei. Kumba la pynkup phong kyrnat ki hok. Haduh kyrnat ka hok. Kat kitu mo kyrnat ki ktien hok, kat kitu mo kyrnat ki ktien blei, kyrnat la poi ki kyrnat ka nguh, la poi ki kyrnat ka nguh. La poi ki kyrnat ka ïam, la poi mo kyrnat ka kang, la poi ki kyrnat ka kyrkhu, la poi mo kyrnat ka kyrdoh ïeit, kyrnat top ha phi leng, ha phi ar lei ïuh. Ha ryngkat mo kyrnat u mei binong, pa binong, ha ryngkat mo kyrnat pa binong, ha ryngkat mo kyrnat. Ban biang ka rngiew, ban biang ka rwiang, ban bin biang kyrnat ka Raid Mylliem, ban bin biang kyrnat ka thok ka Hima Mylliem, ban bin biang kyrnat ka thok u san kur khatwei kur, ban bin biang kyrnat ka thok, naduh mo kyrnat u khun u hajar, u khun harod, ïeit kyrnat top lei nang ïuh duh. Lei ïuh duh, sim ïuh duh. Une ki kyrnat top u lang khuid lang suba. Burom ïeit, burom ïeit. Ha ka hok ka jong phi ban biang. Te ha ryngkat mo kyrnat don hok ïa hok. U khar khongor ban khet ban daiñ. Ban kheiñ ban lip ka pap. Ban kheiñ ban lip ka sang. Dang rngiew ba riang. Ma Charles nak ku ka khongor. Khublei ïeit, burom ïeit. Ïa phi lei ïuh duh, sim ïuh duh. Khub. Ka kita jutang hok, jutang blei ngi poi. U dem doi kpat. Ïoh duna nang pyndap. Ïa ka tam palat ma. Ym don ktien, ym don thylliej, ym long nguh, da u ngi, da u ngi, da u kong. Ka duna ka palat ka weng kyndat ka pyndap pynbiang ka long jong phi te. U païew ban biang ban bit u khun wa siat. Ko Pa Kulong. Pa Sngap Ryndiam. Ko ma er ma at ka nam ka burom ka jong phi. Waitlam ksir waitlam rupa. Hei keiñ ban daiñ ïa u leh bor, ban daiñ ïa u thombor, ban daiñ ïa u nongtuh, ban daiñ ïa u nongthiem, ban weng ïa ka bih, ban weng ïa ka bang, ban kyndat shi kynring, ban kyndat shi kynruh. Sha jar nguh ko Pa, kum ba la sneng, kum ba la seng, kum ba la buh, kum ba la ïoh hok naduh mynnyngkong, mynnyngkong. Te nga ïeng ban daiñ, ban thiat, ban biang, ban bit u khun wa siat. Sha jar nguh, sha jar nguh. Ban kiew sli, ban kiew ka mithai. Peit pat kein, ïa don leh bor, ïa don thombor, ïa don khan myntoi, ïa duh, ïa don myntuh mynthiem. Ka weng ka khyndat ka jong phi. Li ka phi. Li Shillong. Syiem païew padwar, syiem ïew syiem dwar. Da weng da khyndat ma phi. Sha kynring sha kynrut. Ïa don ka bih, ïa don ka ban. Ïa don leh bor, ïa don thombor, ïa don tai ba wa dong wa nia na kynring na kynrut. Ïa don ha kling. Ba wan leh bor thombor hangne ha ïew dwar. Ka weng ka khyndat ka jong phi. Ko syiem ïew païew padwar. Don kat ka jong don kat phi ha khlieh ka ïew, khlieh ka ïew. Ban biang ban bit. Ïa kane ka waitlam ksir waitlam rupa. Ban daiñ ban thiat. Na ka kul khap kut um kut ryndang tuid ka snam ha khyndew. Shi wait shi khet. Mynne shai ha u tor kat ki dak kat ki shin. Ban biang ban bit. Ba ngin khuid ban suba. Ha ka ret Mylliem, Mylliem. Ha ryngkat ka synshar ka bishar. Sha jar nguh, sha jar nguh ko Pa. Daiñ khet na phi leh bor thombor. Daiñ khet na phi. Ïa tam put tam sa. Sem. Hapoh ka ret ka hima ïa don. Myntuh ïa don mynthem ha ïew ha dwar. Khang daiñ khet na phi, shuwa shi khet nduh ndam. Hiar sha kynding sha kyndut. Ban shuwa shi khet u kut u ndang tu ki snam ndang. Thank you.